minta kasi nga kwa magkakanya sort pang kanika Jingjia mo Kawei niki Kolej jong ka Nongbah Shlong hakaba ki pesang man ra ya kanika uniform. Te Am tu paling idang hapenya nya ya kini kiki ai hakanika juk menta hakaba ki breu ki la kham mo le seyar ke jemu juk pakal hakaba ki samla samhoi ki la kwa ban ne kiki ai dala de ki kwa ban pesang ban long breu ban express ya la dia mo te le se ka jahan ga de na ki wei ki kom te ngam tip baling idang hapenya nya to kata ka de ka wei pat ngate naladi ngan suang lupa banga kersan ya kijan de ya ki uniform no uniform ki kijan hi tama pisto i jingmut ba ngam kersan ba ki no ki brek bana jrong bakin batai ya baro kumnu kin phongjan kumnu kin nya kumnu kin yang kumnu kin perkhat kumnu kin kran kata ngam sutna te kibun ki studies lingbak internet philap man page hakaba ki lab mo takaba pong uniform na pimpong lu kam da pher than ka jinglong dung brek kan sa be ka jinglong te kata ka di Kawei ka baningkong ka bang ko apan kan ong ha ngahi simet ngam so ha nama kini kila ade kirang ba mata ki sang lanu kila kibun ki gidap khat nyeu khat sao sorry khat nyeu ka pra te kila long adal ka kum ka constitution ka kum ka an te to nginum yan nyare kata ka bapi kasan pim kasan uniform Kawei pada bang ko apan Sngew banganga susi banga sopia kani pada kan thok kanian ya kani ka jinga ki jong kani husu ba kini ki fourth semester ngakwa ban Jingmut ru sen dingba kani ka jing kan thok nga puli ko ko bon ban samba hakko ko bol ka thok ba ki fourth semester ki kwa ban sa exempt mut ki ong ya ka college ba sopa wing no yangi na kani ka jing jing don kam pong uniform te nga pada nga perkhat komne ke ni lada pilai ki ban num kersa ni uniform pemla te ban khaliap lama steng lenti ban ong ba to biang hi to barok ken pong tangi nginum pong kami hap kata pi ko ban job pi hap ban yateli mo ka jing teli ka ka ban yalam se jing job lada minta pisang wa kita ki jing ya pera pering no pisa no oh to do third semester udang don kam discipline to do first semester tip you do pong uniform ngaru menchua pongali college ngem julan kaman pong school uniform nga pong school uniform no kila long pen kelas kalung yeki nong lek college la pen kelas nong lek school te menchua pong idang red ni kham na kam pong uniform le ni kham lait lan ni kham takai ni kham long lumwer uniform ga ditang na bar po gen ka bakong sana ma te anyway kata bangangal ngot long pemla ban penya pat ya para naru baslang Pilihan kama ko ka management ki nong sensar ki nong penya ki ya ka sarkar ki college ki school beper ki no kan hon ki hapo ka kamla jong ki keteli bar hapo ki rai bagi mana ni uniform lu ka jingteli jong ki bekia pen mi shop madan hanai pi pada lada pi sedang menrandien pelong no ta tang ban lai ali ma mile wajule akum ta company ya ke ka babha company bepilaya pat ya prana ru basang tekaniru ketika ka nuksa ka ba kiwi ki kenhun kiwi ki seng ki belaju ya lam ka jing ya ki dai ki di ban sutu namar naru basang lada pila pen prah pereng nu pi sere sanu ken penyalam ki pat ba kanuksa ka ba bangan ai ka ba ya dehi kniat ba ki college ki no hikai baper kam tam ya college balik kim chula banyo ki dawa juki namar bakia link tu laya pai pra lepas tan basang oh ne du UGC nganga di college post ute du deficit une du non deficit tu du government section come on ya dawa ya ki hok jong ki nong hikai tanggata pemdan kaman pe ya kata ka oh te du kumta kata di bahadien jikang pensalet mo pinya rai apa din jikang ya kita kike saya let tak beteli ba sakaman dawai ki hok dong kai ki banyo pension ki banyo tulop ka balai be ka por badi banai di banyo health insurance ki banyo ka sick leave ki banyo paternity maternity leave kita ki hok ladangi lai pai lai peran adu pasdang so bangin mi samandan barah din dengan ami untuk presele lemwer supply statement ba oh to
ngilai khaliap lama ngilai randian. Utu bereu ba penya je pite ba sensar pile. U komen ba. Ula ite. Urke. Lada pirai ba pinum le kan ni. Rai. Salunsar wat num randian. Te ngila ben sia kin hit haki comments tong ba sobha sa share kan ni. Lada pisung hap pila ban ai Jingmut ada pemsoi hap lo ai Jingmut na. Kolej bon.